Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam takasni. Uwe rangbah ubla live host nam karta ula Shah kem hame ghalaya halor ke jingkren jong u haki social media halor ki kam thombor ha Pahalgam lai thu ki pulen. Ka special cell jong ke East Khas Hills district kalai ithu bat kemi utei ubriu na ke yingsa jong u ha umlingka. Kadkum ka kerwo balapan mi Superintendent of Police SP u Vivek Im utei uriu shimen ula penon kami ka Facebook jong u ha ka kerteng man shilla ban upload ya ka video clip ka balapan mi tenrai da ka wi kalat pathai khubor jong ka than ha ka ka post la kno bola ai jing kan tho ban karshan ikile no ki badan kti ha ka jing thombor ha Pahalgam kumgini ki jingkren kilong ki bapen sngosi ijur bar ki don kalat ban penmi ya ka jing yakan at ha ka imlang salang bar ban penmi ya ka jing yakan at ong USP upentim bayau ni usamla on saya lam tian bishan mentakasngi hapo ka ying ka shri la register mukot duma persya yu halum dingjri police station hapo ka PS case number 421042025 halor ki kamrunar ki bala ban penshitom kat kum ki kendon shispa khat lai shispa khandai phriu iwe e bat shispa sa phnyo jong ka bharatiya nyaya sanhita BNS